Te hello paralok baroh. Ai khublei ïa phi sa shisien, kane ka dei ka part 2 jong kato video ba nga ong ban buh bibej. Bad mynta ngan hikai da kane namar kato ka video ym ïohsngew bha dei. Peit da kane, peit kumno nga add bad kumno nga leh, sngewbha ban like, share, subscribe lem ïa kane ka channel jong nga bad follow lem. Peit ma paralok. Ma paralok. Te mynta leit hapoh YouTube. Ynda phi la leit hapoh YouTube channel, ap tok ba kam long ka phone nga. Kumno sha im tu. Ym dang slow net. Namar nga don ha jaka bym biang bha network. Te phi la kato ka video ba nga pyllait nyngkong. Te lane sa ïoh sa peit napoh Instagram nga la buh ka link. Ñion ïa kane. Te phi la dep ñion. Hello guys, welcome back to my channel. Ap mo, ap tok. Sa leit hangne hapoh description. Sa ñion more, leit nangne ba thoh. Nangne ba nga la buh ka link. Te ynda phi la leit hato kan sa wan kumne. Peit la wan une u link. Te phi lah ban copy ïa une uba une u dei u. Une katba phi mon, da phi jied une une, peit mo ngan test shuwa da une. Ngan shu pyni nuksa ïa phi mo paralok, copy kumto. Da phi la dep copy kumto, sa copy nangto bad sa leit biang hapoh Free Fire jong phi mo. Te ynda phi la leit hapoh Free Fire jong phi. Ap tok. Ap tok mo paralok, kam da shai bha ka ïa ka network. Te peit sa leit hangne te. Sa ñion hangne, da phi la dep ñion. Te peit ngan pyllait shuwa kane mo, ap mo tok. Shu tu burom markylliang. Te ngan sa ñion nato naba aïu. Te sa leit hato bad sa ai uto mo. Da phi la dep ai uto. Te peit mo, long ap mo. Ha ngi te kam paw mo paralok, da phi peit na kawei ka account jong kiwei, da phi peit ïa kane ka account jong nga te kan sa paw. Ap mo, ngan pyni nuksa, ha ngi te kam paw mo. Ap, ngan login. Ap mo, ngan login da uwei account jong nga. Into. Kloi, kloi. Slem bha ban upload. Te peit mynta mo, tip ka long ne kam pat long ne paralok, ap mo ngan peit ïa. Mynne ka thut shiphang namar ba kam long bad login ong te ka daw. Nga hap ban ring da kane kawei ka video. Sa peit haduh ba kut paralok. Kumno nga use bad kumno nga leh khnang ba phin ïoh da kaba suk. Namar nga hikai ïa kane mo kaba nga lah mo, hynrei kaba ngam lah te ngam lah ban hikai mo. Ngam kwah ba ngan shu thok kumba leh kiwei ki YouTuber tang ban heh subscriber, hynrei nga kwah ban ïathuh jingshisha Kane ruh lada phi lah ban bud kumba nga ong ma nga ïa kane ka video, phi ruh phin lah ban ïoh. Te ap khyndiat ba ka slow palat ka net jong nga. Haduh no kan ïaid. Te hello paralok. Te ap mo ka la long kane, ap mo ngan log in ma nga. Te ka long ne kam pat long. Te ap mo khyndiat ki dang ïaid. Tip ka long ne kam pat long ne. Te ka la long te all the best mo. Oh, la long. La long paralok. La long, la long hangne te. Sngewbha ban ïa like bad share, subscribe lem mo. Sa shisien nga kyrpad ïa phi khnang ba ngi ki Khasi ruh ngi lah ban pynkiew ïa ki channel lade mo. Khamtam lei ki gamer, namar ki player Free Fire ki dang duna bha hapoh Khasi jong ngi ban kiew shaphrang mo ban ayu ban ha ki por pyrthei. Te sngewbha ban ïa share bad like, subscribe lem ap khyndiat namar ba kam pat da long ka net nga ap. Mo ngan log in da kane kawei ka account bad ngan sa check ïa uto uwei account. Te ngan sa pyni ïa phi kumno ka long. Te sa peit ap mo tu account jong nga. Nga wan tu ngan sa peit tu ap mo. Ap mo she tu she tu ba ai teng te. Synshar bha ban wad namar ba dang shu shim friend dang mynta ap ngan sa shu thoh nane. Te ni account jong nga te dang ma sa peit ïohi paralok. Te phi ïohi ne kumno paralok peit mo. I ong ba u la paw tu phi badge. Te sngewbha ban sa follow lem, like lem. Sa share lem sha ki paralok ba kwah ban buh kumne. Te sngewbha ban ïa share lem mo. Tok tok. Khublei shibun tang ine i kyntien bad sa subscribe khnang ba ngan ïoh ban pynmih sa ha kawei pat ka next video.